Ready, action. Ngi ka burom jong phi. Ngan leh kaei kaba shuwa, sorry. Sa shisien, shisien. Ngi. Hynrei na ka bynta jong i ka pynlong ïa nga miet bad sngi ba ngan trei shitom na ka bynta ki khang. Thlun. Nga. Na thlun. Action. Phi mudung ïa nga ne marshong. Mir khide. Tok tang ba. Action. Nga la kynduh ïa u Nyimasat Ashan. U kynnoh ba dei ma phi ba buhrieh ka lamsait. Tang ba nga sngewthuh pat. Dei u Madun. Sorry, sir. Dei u. Action. Wat ïa ki, haei, haei ki don. Ngan. Thlun. Action. Khun, ngan ai ka bor kaba khlaiñ ïa phi. Phi pynïap noh ïa ki shi junom. Oh, shi syndon. Action. Ym dei tang ma nga ba ngeit. Hynrei baroh kawei ka pyrthei ki tip ba ka dei ka puri. Ki ngeit. Ready. Action. Phi dei nongshun jong ngi. Oh, boss. Action. Action. Ngi kum ka ïing, ngi la sngewdei ban khot noh ïa ka dam sait sha ïing. Ngan ym pdiang ïa ki nongshun ban wan ha ïing jong ngi. Oh, bakla ring ma. Action. Kynshi, phim dei ban korbar ïa ka jingshongkha jong. Shongkha shongman. Shongkha shongman ton. Ready. Action. Da pyrkhat bha bun sien. Ïa u kynum symper bad Mawthar Rashan. Dei, dei ma, dei. Action. Kynshi, phim dei ban shong. Aha, talas ma talas. Action. Ong Syrpi, shaei phi mut ban leit? Nga wan ïa phi. Dei ma phi ba buhrieh ka dam sait, nga tip thikna. Da nga buhrieh ne ym buhrieh ruh phi mut leh aïu? Ate bas. Action. Khun, phi dei u khun ba marwei jong nga. Bad. Action. Mei, la buh ban. Action. U Symper u dei u nongpynjot ïa ka longïing longsem bad ïa ka. Ïa ka khun, sorry sir, u bakla sha ka. Ka ïing ka kan. Ready ba? Ïa ka juh ma. Ready. Action. Lada phi dang kwah ban im, wanrah noh ïa ka dam sait, lane phin mih noh syndon na kane ka jaka. Kynshi, phi dang khynnah palat. Kynshi. Action. Ta kane ngan pynleit ïa, ïa. Action. Balei ym dei phi mareh? Ngi u la beh i dam sait. Ready. Action. Dam sait, ngi ki briew bun sien ta ka ja. Action. Dam sait, ngi ki briew.